Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Pak Wan ka kong amparin siya sekretariat yaki nongrep habaki marjing e. Ka menteri ka tenat karep karyang ka kong amparin lingdo ka ai jingmut yaki nongrep banwan siya sekretariat habaki marjing e. Ka kong amparin kala kren yakani haba ka lech siya yodu ban yasya markmat bat ki nongrep kiba wandi yaki marep hakaba layak kren ru siya pangka jing 8 kilo yaki marep daki mahajon ne ki nong khayi kiba thet yaki marep. Usim ka hima melim lembat ki menteri ka himaru kila let lang hakane ka jinglet ka menteri sya yodu ka kong amparin kalayu ki jing ujor na ki nong rebat nongdi baki don ki belang bayong lane ki langyong hayodu kane ka menteri ka rep karyang kala ong ba en thauru ya ka komiti ban pejbni ya ka an ka ba ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC ka thmu ban wanra hakabaya dei bat ka yo kane ka jinglet ka menteri Shayodu kadai baki executive member ka KHADC kila let Shayodu hadin balami ka jing ut jingnam na ki nongrep basya 8 kilo bat jingbun kiba di madan kiba dei kibar jela bat kibam don license khai